don kini ki officer ki nang menteri kam ba ki ba pen I ba ki don ni kabor itu ki babur ki long langum tu ndala deng liti ya mas I ku jing ki example ka tu jing ki ba kong bindas kalong kumi P1 na mas kan le yu ya ta mas ka jong pi kam kwai ru ban pe ya ta ka dur khmat pi ba deng mas ka jing pen khai tu ki sang balang ka long kum ba pen khai agency ban kamai bisa ang keren be siya nga mga tieng yan uy nuro kan pi miru nomor kidon ki bubun pa ong ba ka channel ko jonga kalong anti government ta jong pi an ong hang ni shlong mil de anti government anti NPP ne anti UDP ne anti yan uy nuro mat bang keren de pa ba keren te habo keren u pa ba pin kno no I kam de ke ani le gede tangkap oh ni mangingi ai kata ka space u pa ba nyong mangiyeng ngayeng kata ka nongrim ka ba ong ba kahok ya kahok pidai ban keren ya kajing shisha pidai ban pensno Dep soba IP ha ke episode 6 jong ka Q&A menta kasi hangni ngadon ya iba kerman yuria idai editor jong ka Shlong Mil ka wei na news channel ka badan hangni jala jongin ka balaya menta la license sebankan kabalaya menta la kumba license ye kani ka episode kadai ka bangadon ki jingkali spotli ki jingkali bakti te ninum Islam ya pon ngin poi be saki jingkali mo happy marwai personally ke ka issue ba bar ka jwat tam ban report la ne ba mapin keren ru gajinge ka bang isyami kadai haki kubor kadai habang tingko berkaan la jumat tengru pa kidon ki bang isya yo de ki notice badai yang ta ba kiwan ki notice pat ka bang yahap kalong bang yahap bali mi sieng ka seri tingi sya tian bisar ni sya kli jingkili kam no teli trai ki spila yahap ban ya ka ba piong ban ngan mi sieng ka seri kila don gumba lai sautuli ki por gi mencua kalong no ka detang ka ba bakla ban supenwan ni ki kintian ki jongka ka detang hang ta he te yo pat e jing penchai te kam da kata e kubor ma ka pong sile ban kubor ANDF kila sim yo ki drops tamo drops uja chano ten rekat batami ski yo kem ki ju ibreu pinyi udrox ban ong apo shlong hi to ko poru dang samtang ha ki ka to ka ni teli kilong yeng ka jainte hills hi ka de ka linti ka bau drox uyai linti kamte pat hadu kat no ka sarkar kala le akati ki por ki pulit kila le yo tu ki por ndai nga jendang an ong jendala kila simkhian no ki por ki ba menchua ban kthong bat pan pensange lani ban blok eta ka linti ka jong ka jingya linti jong drugs nga thai undum jendala poi du ni put bat ka wei ka daru ka long na marba ki long yeng ki ba menchua ki ba mat ni jingye ki wan ki di long yeng ki badan ba em ki persang ban buri ban ong ba bayo ka that ka burom jong ka yeng ka sem tadai hang ni namar habangi buri hi kenuno kambasniu anong ipi kan kharoi bek enre sosi banong ni ba pahapo ka ANTF kata ka anti narcotic task force apo isentils don tang si paungut ki brio haga ko por kata ka manpower ka nagalian ka police department galian ka government ka bu ki police ki badon hang te hapo ka isentils kitang ut hi ka ni Nese yo kasoka kala feel ba kata namar ba mentala hap safety dek sing balang kung kai choice ka ba ya le ban trap kong yo drop habaki ki don na kata katanan kapaka dei makki gi ban tristom lada hakiwi ki kies kila ban pembiang ki saki satar ki sebut te ayu ban pembiang saki la don kum ka jingja ka badang sudap jasien ba om gadang jing penyap hagi jaka ki baskendong ba kidang lap itu ki ong ki kam bagi yo itu ki sabut ban tip bagi di kita kino penyap TNU kum hap deng sor ban ong banum yo ki saki dan ba ong mentara ong ba ki he ki hani ki kino ra drop ki don ru ki ba ong bang ju so teng ba ha ki po ba kham sua ki di sipai ba ra drop kade bi kadon jing don benta jom manu ki bri ki badon haga bor ki ba la ban kontrol ki pulit ki bala ban kontrol ki sistem ki de gini ki ba penyat ni nomor ka pisa pi yang ka bon ba ka pisa ka investment ndai makna ki politician ru ho ki don ki badon ni gaspa di babon na preng jungi pat ni depend be padi ban yo eta ka easy money la ni ka pisa ka psi osok klem de penstam ong pat habide ba ki officer la ni kiwe kaniru kadon kam pat kan dia bakadai hap haga jinglong simet jong kitu ki brio ki betre to kam
pi namar kim don jing ede ban no ro tiki di ban perkhat e dala de bahatu kani ka bangale ka di ka bhani ka basniyo kai ka ban kata pi thare ka jala jui i kum na kala wei jong ni namar ka report si ji ka feel ha ka health and family welfare education department ka ba deye ka ba phibu e ka jingkili lara haga puli puthi ngemla ane thu ipi shei ken ka jala kan kio te lara ka koi ka khia kam biang te hangno hi ni la ban san pan amar ban san ni dun kam koi ka khia ban kio pan ni dun kam ya ka jing stan te hang ta bangi phai man ta pa chaka jing long jing man jong ka jala ka chung so si ban ong ba ka jala ka dap ta ki ba bon ki jing e namar jan man la ka sngi ngai tingkho ki pai ba ki ba telefon athai ka si sngi ngai dang kot ars pa tam teli ki phone call na ki pai ba na kaleng kari khasi jain tia ki ba ye thoi ki jing e jong ki ni i mo ba ha ki snam ba la dat ba ha to ba ja man ha ne be ki jong kom das kulit ki barabor la don kan no ji ki kam pani bo la nang te thai ke i ka kamram jong ki pulet ki de ban le kham kan long aste kan ya kan pulet noi pi ning kong e ki de ban su thu kan mo ki de ki shak ginok ki pa shakri pat ba te yau bare yau bale kam sniru upulet ning teng la da ya kat kum kor ko unum la ban su sho sudat kat bapat yo ya saki ne kimpat don ya jingtep ka bapnya kini gi jingja be ya tingkho ba upai ba teng pi ka don ga jing sngo ka de jing sona le diru makidon gi pulet ki badon buram ani to ipi ki wan daga linti ki kran daga linti ki le du daga linti de gi don bat ki ba sngo meng batang la phong i uniform long shu don shu ko maki ka de hang ta bi ka de ka bangalai in mar ngalai don bon ki perlok ki blasong fight nga police department hadu mentang ngidang ye kren ngidang ye slok kini ki fair the fine gentleman ngong tin parek mo kidi ki ba kalong num no ki kren be dei ki don par ki ba menta wat tang man ye kren bar ki ru shem jing ye ba kilong adman kilong bakim kwa ban ye kren bu ru pai ba maki sngo ba ki la don ha ka kam ha ka tu ka force mot kidi ban pin i be bo de pulet teng yo kom dom no la don badon ki persa ke ong badong le chaka police force yo kom ong menlele yung tu yo melong lang kumutu don kini ki officer ki pam nang mantri kam bat ki ba pen i ba ki don ye ka bor ba ki ti babur ki long lang tu pila i bun sien kiru ki ndala deng lite ye ka mas i kumba de mot de ban shu pen i bor ya to ba ji tap ma kan uno ka protest ka bolong peaceful te bele in one daga mas wan kan ni kran da kalenti ni ya ki da kalenti te pai ba ya ki da kalenti umde bo ong ba ka de ga chi ki ka ba phie khun ba nong shon maro phi buri ye dor khmal la jong ga de mar phi khun pa bi dong shon ma ki thang bi nong shon ki no mi tho ye dor ga jong phi ba ki wan par kuma ki tu gi ki example ga tu ga jing ki ba khong bin das kalong kumi kabathia ha jing pang phi wan naga mas kan le yu ye ta ka mas ko jong phi kam kwai ru ban pe ye ta ka dur khmat jong phi bedeng masu ka jing perkhat ka jonga banga dei bat pan kren hi dala de manga ibu ki khun samla ka terus ni kila pitar bat kala ban long no argli ki ha ka jingmut jing perkhat jonga to singi lada ailat kamot kin kit ya kong bidas ka bang ngimtip nomor dan doktor dan sakanu jaga kin kit kai ka banjai ni kelong kami lagan yap ne kan sha thombor ne kan mangimtip nomor labun ki cases ki ba mi kum kini ki jingja ba ki pat ki pat ba sha thombor hadian kami pat ka report ba ka le entah kai laklan no ka suicide ne long ki shet pen bana kum kita ki report ka ba ar ba ka de la da hatu kasngi ki khun samla ki pit ibor kan mi ki ji set tiar gas anin don bayap ri kun salam ta da tu singi ong jagat baja ngan bu shadien ni ya kata ka kamram go jonga kum nong to kubor ngan lompat kum nong song snong jong ni ka jelahi ban keren ya jing sisa to ngan kli ka wei sikli ni bon mai seng balang ka jing don ni seng balang ka jing don ni seng balang ni ba bon si ang kata seng bam la ni ka jing bon seng balang ka mentoy sai ka jela dala bun tan tem mentoy fi ani thoi fi an ong fi
namar ngai menta ba kajing penkai tegi sang balang kalau longkum ba penkai agency ban kamai pisah ngan keren be siang ngan mangap tieng nya nu ro ngan pi te kai ka baki kile kimi sipor arpor ban keren ni kimat chinge chungpai ba habakut ngai thui pi kakut pe kadon ka dealing bagata ngadon ki sakhiru no pi tamangam ngarang burom ni ki ngadang yai keren ni ki ru ngajuong ki por pilapen mi trei be tenrei lada kidang yai beteng ban le ta ngam kan boy put bangan hab ban sei ya kita ke baro kawai ke de namar jing itli ru kam don na pedeng jogini ki sang balang anong pi lada phini I kan unu jing khi kan mi be ka kan hon na shani ka kan hon na shatai kan hon na shani hatu ka de kata ka ego lane berkat ya ka jing kwa bor ne de ka jing don bor jong ki te ngam so tho kai ka ba pelong ini ke ngatrai namar lada ngingi ong ni em magari tu breu tu play jing sha ka ban kong ai di man wan bangi di man don ka jing ya map lada ngila ban ya map bat ngini teli ngani thu pi nom don bala ban pen pat ya kani ka chai ban riu tali bun di barzela kirki ni aki bun ni bata nata ka daw kan badang shen kum tu ka ki jong tu kapur tu ka karkhana sanjri bele ba kidigi bela her taala tumben thaila da ai si thab tu la kolon tabahan re phimi ki khon samla dong pimi bor be misalnya mo utip te udon ka backup ngam tip manu pat ka backup ki phi maki kidon ki phi uso thu de mangala im chboy ngatip kinungi badala ki bayo ya ta ka patronage ko ki yo ka backup kala menlong ni ki politician ki sang balang misalnya yo riu pai ba on le riu madan khamtam ubam ubatur phut tur phat ubudi dong rep li te ki khen po ta khen po si sai jing sha kata kam ti kin man long hagani ka government ai ba kala ai lai lan plat ya ki kat tu kat ningot mar ki gila sngo kum bakila don sha bor makim khen snapshot ya ka sur pai bar kini ki election ki bladam nyi I lada deba kata ka sarkar ka desisha ka ba upajba uai ya kata ka positive remark ma fikili nanga anjendala ong kilade on one single majority haba kidang yak sai banyo majority nakaba mentakin haban thiet yen lani kin haban pengop inoling haga kerteng jong ka roi ka par ka don ka jingduna ki babon tengange kumba hangni ngan pensmo hangni ru nomor kidon ki bubun pa ong ba ka channel ka jonga kalong anti government odang menir nganang yo jingte ba kidon ki officers ki pa ong ba nginom la wan le e na kamta jong phi nomor ba ngim yo e kata ka authority na po na jorong ban ai approval na kamta jong phi ngan o hangni shlong melum deu anti government anti NPP ne anti UDP ne anti yano kumba phi bo jingkeli mene ka ban ingkong do habide kumno ban pathai lada kam don ga jing sisa lada kam don kabalong kabayat kat kum kalinti enom lai ban penyi tu ki kubor upai ba wan menta upai ba menjuburi su kita kelas tang bon ki pai ba ki bami sikmat bangkran de upai ba bakran te haba ukran upai ba phin kno noi kam de ke kani lagi de tangkap lakwa nyama ngingi ai kata ka space upai ba ngi ong ngayeng kata ka nongrem ka ba ong baka ka hok pidei ban kran ya ka jing sha pidei ban pensngo ladangi buri ko mene ngalapan kumbang lai kran pi ladangi buri kalong kumbangi penyap ni ladi kawai ka jing kali ka ba i ba kran yo ki brio kalong ba kerman ni mutumu ban yang election kata ka de jing sha kum haga politics kan ada ya na tu niyeng ka jonga kim kidon ka interest ka politics makim de ki ba jukwa wan ong bani kon election na do ipe jonga ru haga jinglong jonga simet pan adu mangla em nang kena nong po ngalayat te rei nga ngong kalong bangin up ya ka por na marla da kawan bit dagwe ka sur kamut ngam dun kamban ong mangan perkhat ka pisane ngan perkhat ke kamut ka debe ka jing kun ka ba debe
bangangan debit sisa tong nom ikmat ujung ki kan kemur bangan ikmat iki kumang keren mene kemur kadi kemangan len ladi raya acara upra 4 kenannya jika kajeng kor kelawan ndu arsakat pra ter kawan arfulai ro kidon ki no yelam sengsan perthir ki ladap kerennya rei wat kataru ngadang bu teng ngampat semla ai jubab hi ki du mentar te ikan ong pi kumba pi ong bau pat ba uyo i bangade ta banga nga pensoi ke sur ke jongki kade ke basisha namar kawai kade mo boy pat ba am tau lazang sutho khamtam kum hari boy magi babon ki bawan ki one with one intention kade kata kade investment and interest pi ki one invest ki yo ke interest ndai ka politics jing sha kam de jing pan long kum ta kila sim ba ka politics ka de business mata so si ba de ba ka long kum ta ka ying darbar ka long na kum ka ying ya khai ka secretariat ka long ka kum ka ying ka ban shalan kani ka ba pen so si jing sha la de yong di ban shalan ni ki a ni di ban pen ya kita ki policy ka taman de kani kam sim la long te ka riboy bangkran baki wegi jakar ki dani bakini ki bayakun ki election pi ki nala dia ki penso kam de ko ong pai ba ki le nala dia supaya ba nganya kun election do nganya le election oh then ki ai ki jingkular ano pi bana de hi bo pai ba ai ngakwa bo pai ba di man ai ki mat terkam ki jonga akwa pai ba ong simba government kini ki mat terkam ka ba ni kum ki pai ba ni bo api kata ga de ka ba lada ngade banya kon election ngan bu kata khamat jung pai ba ma kum bolong menta kani ka kam ka ngatri di pai ba buan ban pen snow ya ki jung pai ba te ka ju ka system ka ba ka di ngan apply ba ka de ban trekam hakata hi ka ju ka kam namata ka jung put pela haka journalism what difference can it bring lada hero hapol sil kham yo khabar nomor 4 rung tambahan re ngai iba pi niong namar ya politician sen bu long MLA ne ulong MDC kyong hi legislate mo ush thau ai te foot pillar pat ngamla man thau ai man thau policy namar ba ban kan thor ngamla man chu kan tho klem ki saki ban pen i kini khobor nganomla ban pen i klem ki jing sha palangi don ni te ka kan hon ka babyang ngani thu pi kam don jing e nagamanta ka bahaga miat ka jong pai ba na jun nujor pa kibe ki jela kumno ki long be ka bamanta ba kala sting palang haga jing long nong mi khmat kan ta ki nong thau an te ngai lada kalat ka play kalinti ka play lada pai ba hi imon ublei ning kong e di ublei ban imon nga na thai la de bi yo tang ban serve shisien ru kwa hi ban ong ba kai ka difference na kai ka bangala tre min chua pat kani ka bangan tre menta ngaju duai ngaju ong ba ai ngan yai ne ko bangalong ngan scam ma ga jingai ngan yai bu ba yu ble khmat namar kumbalong adu menta ki ong phim shep ting wa phile ni kam onga ngam jidon gum kata namar yanga lapet lakmi la sumar do uba pha yanga sikni ka putei bong kile lingkhuit swan lingkhuit te kata ga de ka bang ngajubo aladi shmet li ki jingkali ba iba kermen ha jingsha ga mod ban bu shpau tli nga thrai kala kham tam na ka shpau tli ma ka jingrong ro ka jang ka video ro ka kham jrong te khobli sibon ba ka por ka jang pi pila ai ngi da si ble nang kur khu ye pi khobli sibon